Tang ba shibit yn la ïoh ji phi ka social media, pynkylla ktien mano u lai hujai. Ïa ka jong shisha. Ba kito ki kyntien kiba ïa, kiba lamler, kiba shukor, kiba thok, kiba ñiew em nongrim, ñiew em dor ki ngin ong ngin ong ruh bym pynkylla ïa ka jingmut ka jong pyrkhat ma ï. Te kumba ong nga na phi mih ki kyntien kiba ñiew hut tnat, em kawei ka social media ne kaba hut, kaba ktah hiam na nga, kaba ong beit ki samla kiba pli kiba dang boit, kiba ñiew kot ka jingmut jong pyrkhat ong ki ha ri la jong leh katba mon. Teng teng ka bhu dei ha ri la jong leh katba mon. Ïatheh nga na phi ki kino ba jia. Ha u bnai December 2023, kito ki nongtrei surok ha Mawlai, ha kato ka area Mawlai ka main road ter namar ba tih u briew u paip. Te dang trei u bapli tang ba suki ka kam namar ba u PHE ruh trei u, nangta u PWD ruh ïa trei u, te bam por ka bym pyndep. Ha ka social media ïoh ji nga ba ïa tim ki briew uta kontraktor. Ba leh ngino ba ñu pyndep met beit ïa bam pum pum lut ki ïing ki sem ma ïi ki ba ïaid ha lynti sekeng o la shitom khat ki boit skul la jynjar ba. Namar la jur than kata ka jingkren sha chi sha than ha ka khatdih jubab uta kontraktor. Jubab kylla uta kontraktor ong u ha ri la jong leh katba mon. Kita kiba ong ha ri la jong leh katba mon jlang. Delete ki wat na kato ka jong ïa comment ki lai pujai la puskit ro namar phalang sa met la jong. Ha ri la jong leh katba mon. Hap khatdih ba ñu dep ïa ka surok ha ri la jong leh katba mon. Ïa kwah ata te. Te kaba mut nga bung ong na phi. Kine ki jait jingmut jingpyrkhat kiba jingshyrkhei nga ba teng teng ki khian samla. Shah ïalam bakla ki ju thik shuh ngi kano kaba dei kano kaba lait. La long kaba ktah ka ïa ka khleh. Te nga mut nga bung ong na phi ko ki paidbah ba ïeit jong ka Pynursla constituency. U phi te ïa em burom phi. Dei ma phi uba pynem burom ïa nga. U nga kew nga katne dei namar jong ma phi, ñu dei namar mano ruh. Katba nang shong nga nangne ïoh ji nga ïa ka jong ben ka kali hangne. Ki dukan kiba ben ba. Ong nga u phi dang tian dang nga dang phohsniew nga bung pynhiam briew ïa kine ki jaka. Kwah nga bung pynhiam briew ïa kine ki jaka. Kwah nga bung em ruh ïa ka parking lot kumba em hangtei ha Laban, hangto ba em ka MUDA. Ngi thik na phin tian la phah shna ka estimate namar mut ing weng noh ïa katei ka office PWD. Bad hangtei ïa kata ka parking lot. Kaba heh, kaba ñu em kam shuh i bung beh kali hangne beh shatei shapoh. Bad kane long ka thik kum ka police bajar ngi pynlong i. Kan mau hiam na kata bad kane dei ka nam ka burom jong ka thaiñ Ri War ma ïi baroh kawei. Ba lait nangtei napoh police bajar anit poi shane lap i sa kawei ka police bajar. Tang ba shibit yn la ïoh ji phi ka social media pynkylla ktien baroh lai pujai. Te wat sngap lem lei kita ki jong pynkylla ktien baroh lai pujai. Tang ba nga kular nga na phi shuwa u 2028 ngi ïoh ji ïa ka jong kylla dur kane ka jaka. Da ka jingtreilang nga yn ka bor shnong ka bor thaw. Da ka jingtreilang nga yn ka bor raid ka bor hima. Ngeit skhem nga ba lah nga bung ïa pynkylla dur ïa kane ka jaka. Bad kyrmen skhem nga ruh ba ha kata ka por kiba ïa nangtei na sor, kiba ïa na kylleng sawdong ka jylla Meghalaya ma ngi, ngi ïa kane ngi ong ki ka ngino kane. Ngi ong ki ka ngino kane. Ka police bajar. Ka police bajar.